Ye roi trai, se sit pat ngai ku blei pi baro ha ke kerteng ke batiang tam ke jong uji su. Tike ke benda ke bangawan ra shapi ha ke dikesngi ke ba ngini pai lang bat ngana Matius kal nong ke ba khat ar ke dekhot ke ba lai po lai hadu ke ba ma benga ke ba sau pulai hadu ke ba sau pusan. Tang lai teli ki dekhot mental sien keren ke kubor ke ba lengkot ba hanre ai ke kubor kan long pat ke jingker ku ye pi ka ba pila ban chem nau Matius kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba sau pulai hadu ka ba sau pusan amen ka tin ka jong blai ko ong kum no ti ha ba u men siem bom khoi ula mi no nau tau brio ula ya ya ka jaka rengkhiang bat ula wat ya ka jaka shong that ti shem amen hakan no ko rukom ngan batai pi te men siem bom khoj ula mi no nau brio hakano perukom men siem bom khoj ula mi no nau brio nganai example ye pi kunto haba don ki brio ki ba yalap haba ki don ki brio ki ba yalap bat ki don ki brio ki ba ki men siem bom khoj ki mi no na ki tu ki brio te de haba la pen kendo haba la kran ni ka tien ka jong ublai bat ba kit pin kam sngo tho shu ngikin mau ha kapor jong ka revival ngikin mau ha kapor jong ka revival pio in em ye kitu ki brio haba ha katu ka jing shakri ka ba shirhem ba pio i kitu ki brio ki klon balai kitu ki brio ki klon bat ki ba bon na kitu ki ba klon ki dei kitu ki ba kamle kam baman namar katu ka jing klon kapen i ya ka dak ba kitu ki mensim bam khoi ki mi no haba kila ruai haba kila yaro haba kila ngap ya ka tin ka jong ublai ka bomot ujisu uyo ban rung sha ka jing em ka jong kitu ki brio bat haba ujisu urung kitu ki mensim baman ki haban mi no bat haba kitu ki mensim baman ki mi no ka bomot kitu ki brio ki jukulan ketu ke jing kulan lada ki dehi ki bom shu ak namar ki klong baret da ka baburam map inga ki don ki shu ya ak ru ki shu ya kulan la kulan ha ka por revival bat kim ya ki shu ru ki don ki bala yo ya kias don hadu banda step ru te hanre ki tu ki bada kelon shisha ki dei ki tu ki brio ki ba ki mensim beman ki jur ha ki pat ha ba ki la wa ki la ya ro ki la khot yo mensim jong play mensim beman haban mi no naki haban mi no naki na marba mensim beman haba utrai uwan man rung hapo jong ki tu ki brio mensim beman haban mi no bat ketu ka ba ki mi no ketu ka ba kelon kadai kadak jong ka ba ki mensim beman ki mi no haba pendoi ki brio kum tu ki brio ki kelon don baka jingpang jong ki kal kelon no don pat ba kini ki brio ki mi no ki tu ki mensim beman ki kelon no pat don ru habala jur ka jing pensle ru ki kelon hi na marba mensim ublai ulong uba klan kim don bor ki kelon ya kata ngim la ban bu pot te henrei ki ba bon hi ki ba kelon deba ki mi ki mensim beman ki mi ki mensim beman na ki tu ki brio te henrei haba jur ka jing pensle ru ki don hi ki ba kelon te henrei kam ju kam jakot kata te henrei ka ba bon hi ki de ki ba ki mensim beman ki mi te henrei ngim la ban bu pot bat la ong kumno la ong ba ula ya ik ta ka jing jaka reng khiang bu da wat ik ka jaka shong than te kini ki min sim baman ngani tho e phi kini ki min sim baman ki wat ik ka jaka shong than ka jaka ka jong ki ka dei ka jaka ka ba ki de ban let chong she ka do reng khiang sha ka liu lap ka ba lem trai sha ka dujok sha ka kendai pateng nyamra ka jaka ban chong kini ki ksoi te kini ki ksoi ngakwa ban ye tho e phi kim ja that kini ki ksoi kini ki mensim baman ki jus ngau tenat ban syong ha hangno hapdan pet kenu ka jaka baki kin yo ban chong ja that kim la te ban chu ya em kum to ha hau kamut ka penjenjar bhai kini ki mensim baman lada ki shu ya em kum to ha hau kum to kamut ki shem jinjar de na kata kata ba haba kitu ki ksot ki badon hau tu brio ba kitu ki ksoi ki ong sha bangin rung ha ki sniang nama pale ki don kam te ka jaka bakin chong ja that kitu ki ksoi kamut ki jinjar bhala da kim don ka jaka chong ja that te haba kini ki ksoi ki la mi no na kini ki brio kabamot la ong kum no ba uda wat e ka jaka chong that te shem kamot kini ki mensim paman
ki kwa eka jaka ban shong thai tang ba kim shem bat haba ki shem pat ki shong ha kanu lada ki brio ki ajaka ya u lane ha ki mrat lane ting ki shong ha ki dieng ki shet shong kum ta kini ki mensim paman ki ju shong ha kino ki jaka tang ba kim la sha ba kin chuya imbe ne ha pa hau kata ka de ke jinglong jong kini ki mensim paman ti ka pas ngau si pat kalong ba kini ki brio ki ba ha ba kini ki brio ki la julle ikini ki kam paman kila ju im ka jing im ka balong baman te ka tu ka jing kelon jong ki brio ka dei shisha baki kida kelon shisha ha ba mensim ublai ula yo te ban rung ha ka jing im ka jong ki brio te henrei ki don pat kini ki nong shara jong ka balang kim das ngau tho bha yo mensim jong blai te haba kim das ngau tho bha yo mensim jong blai te kim da hikai bha ya ki bat haba kim hikai bha ya ki phiyo i batang katu katne kila ya phaiden batang katu katne phiyo i ba ki mensim paman kila rung biang shaki ba ting ki brio kyong o ki te kim de ki ba yo revival re ki te ki ba yo setan ki te ki ba yo ksoi te han re ka jing shisha ki yo shisha yo mensim ublai te usetan ro mi shisha na ki te han re ngini pet ayu ka baja bat balai ka long kumne onda kumta ula ong ngan let pai pat shala yeng na ka bangala mi no te haba ula wan pat ula shem ya ka bala suda bala sar bat bala bu bet ki jing bu bet la shisha ngi long ki khon ki jong ublai te ngimde ki khon ki jong usetan haba ula shong ha ka jing im jong ka no ka breu no breu uju kam trai u kam trai ya ki breu ki ba ula ju shong bat haba ula let ula yo ipen ban bala sar bat kalong thli kata ka jaka kaba udon meno kaba ulami ma benga haba uneu setan ula let ban pet ulet ban jingo pat ni ka jinglong jong setan haba ubre ula kla ka bon om shu e kumto ulet ban jingo biang ulami nang to henrei om ja that ukwa bet ban unlet shong biang ha ka to ka jaka ka ba ula ju shong bat dei na kata ba bon sin ki brio ki ju pai sha ju bon sin namar bale namar kim biang bha ki no yalam kim shem la hikai bha ki ha ka rukom ka ba dei bat ha ba om shem la hikai wat ha ba mensim baman ula mi no na ka jing em ka jong ki jisu ula yo ban rong shi klamat ha ka jing em ka jong ki henrei bon sien ki phaidin biang kadaw kalong balai kadaw kalong ba ngani tho ipi ba ki don ki brio ki ba haba ki la pdiang yo try ha ka jing em ka jong ki la pdiang yo try ka jing em ka jong ki usetan shi khlemat lami no bat ki sngo be bang ngam don ka jing klim ngam don ka jing to ngam don ka jing pniap brio ngam don kamot ngahok ngapiang te henrei kalong ka babakla lada ngin perkat bangim don kita ki barkhot te kamot kabyang bet ngahok ngalade diang yang utrai jisu te henrei kata ka yeng pat kalong penban ka basuda nama ka ting ka jok blek ong ngan let pai pat chala yeng na ka bangala mi no te ulawan pat ula shem ba suda balasar wat ai ba ka jing em ka jong pi kan long ka basuda te ha pi sngo thu menta pi long unong pop u bakraw bat habala pen kendu ya pi habala don badua ya pi usetan ula mi no na pi wat nam pen sudai ka met ka jong pi teng ki brio ki lap diang yu trai bat ki sngo ba kim to kim klim kim penyap brio ki sngo ba ki hok ki biang henry ki pen thli no ya ka jing em ka jong ki henry marsin yo trai pi hak ban pendap ya la de da ka ta ka ding ka jong men sim ba khoi da ka ba pi puli bhai ka ten ka jong blai bat utrai un chong khat ha ka jing em ka jong pi utrai u de ban chong khat ha ka jing em ka jong pi kam dei ban long thli namar la da pi la be u setan na ka jing em ka jong pi da ka ba ki brio ki jong blai ki la duai ha ka kerteng ka jong ujisu bat usetan ula mi na ka jing em ka jong pi ba ha usetan ula mi na ka jing em ka jong pi da ka bangi duai ka kerteng ka jong ujisu wat nam shu hun kum to ba usetan ula mi labian bible ru nganam pule ka bamot duai ru nganam duai nganam le ru ya ka tien ka jong ublai hanrei ngakhlem le kita ki pop kamut biang bet teng ki brio ki sngo hok palat
ki sngo biang palat bat I kum baka bet bha ka jing em hang ni la pen I bala sar bala pen bet bha hanre kalong thali utrai shem yo jaka la shisha haka tu kapor utrai ula yo jaka shi khleb mat hanre yo jaka na mar ba kim shem la puli bhai ka teng ka chong ublai kim le ya ka mon ka chong ublai bat usai tan pat shu I kum to ulami hanre ulet pet haba ulet pet la da uyo I bala shong kat da utrai jisu ka ba mon utrai jungi ude ka jing shai bat dan benta ha pedeng ka jing shai bat dan benta pat ka jing shai bat ka jing dum kam dan benta haba ulet ban jingo haba uyo I pat baladon utrai ka ba mon onom no chu ban rong namar baladon utrai namar katanga ong ye pi wat jupen thli ya ka yeng shong ka jong ublai ka balong ka dok lot ka jong pi haba pi sngo tho pi la kla ka ba mon pilap pediang ni utrai namar kiba bon bentai kilap pediang tang shibet kila klet no but day na kata kadaw tang shib nai arpnai habla wan ki jing tenjo la wan ki jing ele kapen long ye ki bakin pai de no han rei ngo ong ye pi wat nam pen thali ka met ka jong pi wat nam pen thali wat nam aja ka shu yo setan haba setan ula mi hisin na ka jing em ka jong pi pila e ukwai pila e u sigrat pila e kitu ki jing melen ki basnio pila pemle asuk kitu ki parok hoi ki bajak klia ka ba mon yai pen khoi na ka wei ka por sha ka wei ka por da ka ba phi yai pulit style ka ten ka jong ublai ba de hang ta ha bu setan un wan te ban jingo ban pet ja ayu ha ka to yeng ka ba nga nga ju shong na mar u la kam trai un nam pelat ye phi da ka ba so un wan bet ban wat ki lat ka lenti kum no ba un yo ban pen khlem biang ye phi sa hi sien hanre la da phi dap da ka ten ka jong ublai u shek ten uyo I ka jing shai ka jong ublai ka don happy ka mot unom not ban tur shapi te ayu shusho ka bible ka ong la ong bala bu bed la bu renti te henrei wat perkhat ba ka jing sngo yat bet ka jong pi sngo biang klem da pule ka ten ka jong ublai klem da ai ja ka yu ble bon sin char ha ka jing em ka jong pi bat ka ten ka jong ublai ka ong anda kom ta ula let no ula shimlem bat u nyau ki men sem ki wei pat ki ba khambam man ya u te kila let hapo bat kila shongsa hangta ka ba khaddo te ya uta ubrio kala long kham sneu lada pile bom sun nyau ya ublay haba pila de priang hisien ya utrai lada pile bom sun nyau phim ai jaka ya utrai phim ai bo utrai chong khat happy phim puli bhai ka ten ka chong ublay phim ko ngo bha haba u bom man ula de mi na phi kamon unwan ra sa nyau teli ki soj ban le kuno ban penjinjare ka jing em ka jong pi ban penjinjare ka jing em ka jong pi namar ka tawat nam ailat ya usetan pila lat chi sien pet krat no bamman pet krat na ka pop wat nam ailat sa hi sien pat bau bamman un yo ban shong namar ba un nam shong shu tang uwei uksu henrei wan rasa nyau teli ki ksut mudur mapi kat no ka jing snio ka bakrau kan long ya uta ubrio ubala pdiang yo utrai hisien bat ubala kentat no yo utrai bat ka jing kentat ka jong uta ubrio la ne ka ta ka brio ka bala kentat no ya uta uba philap pdiang hisien ka bamut ka jing snio kan long kampalan pi ki ba bon bha ha ka por bible ha usnam ar hajar henrio kiba bon kila let banya lak keleng henry menta kidon hapdeng ke jing snio ke bashir khai namar balai namar ba kila penthli ya ka jing shong ka balong kata ka temple ba khoi ka jong utrai ka ba kam jude yang iban penthli namar kata wat ju penthli ya ka ni ka yeng ka jong ublai namar usetan one bet ban up ha inu I por ba phi penthli ting pi oni menta ka siang pun kam palagam don por ban duai menta ka sini ngam don por ngahapan ngam dan pora ban puli bible di mata kasih ngam dan pora ta penthli no hisin ba penthli usaitan de hakum ko to ko por uyo ban rung ha ka jingem ka jong phina mar kata ka tien ka jong ublai ko ong kum no ko ong ba ko ong khams new ya ka baning kong kum ta kan long ru ya ka di ka pateng ben riu baman balai ya ka ni ka pateng ben riu jongi la ong ka pateng ben riu baman ka daw ka long pala ong ka pateng ben riu baman namar ba ka de ka ya jong ka jing ai henry bon ki brio ki le bom sun nyau
Kibriu kile bom sut nyau hakane ka ya jong ka jingai ai na maria ka jingai ai ka jong u kibriu kila shim kabu ya kata ka jingai ai ka jong utrai pa dei namar kata ka daw la ong ka pateng benriu bomman namar kata kan long ka pateng benriu bomman la dangi penthli ya kan ka men ka ba ublei haba ula map ki pop ki jongi habala penkelan kram yo setan na ka jing em ka jongi wat nom ai la chu yo u ba haba unwan un shem ba penthli wat nam penthli pi penthli te kamun pi la ple jing khang yo setan ba ka jing ple jing khang ka jong pi om dei tang uwe u setan re ka tin ka jong uble ka ong kum no ka tin ka jong uble ka ong ba ka ong kum no ka tin ka jong uble ka ong ba u shim lem bat u nyau ki mensiem ki wei pat sa nyau ki mensiem ki basniu u shim pat ban rung ban pensniu ha kita ki brio namar kata lada phis ngau tho pat don nap deng jong phi ha kani ka por la se phis ngau tho ha deng jong phi ha kani ka por phis ngau tho phi dei ka brio la ni brio ba jot baram upa phi la le kita ki kam pop ki ba shir khai la pen kalon no yo setan na ka jing em ka jong phi nga ong ye phi wat nam klet ban pule ka ten ka jong ublai yai pule yai duwai yai minon yai pentrekam ya ka ten ka jong ublai u setan un sawan biang ban yet ayu ja ya ka tu ka brio ayu ja yu tu brio shok ngan let pet biang menta bat haba wan ban pet un yo i ba u don u blai ha ka jing em ka jong phi u jisu u shong khat ha ka jing em ka jong phi bat onom nu chu ban tur sha ka jing em ka jong phi bat ka jing suk kan long ye phi phinom long ka ta ka pateng ban rio ka ba jinjar ha re phin long ka ta ka pateng ban rio ka ba dak ka jing suk da ka jing kmen namar phem shem la penthli yala de namar ki ba pon ha ba ki lau mat yo try haba ki wan ka jing e ka jing ele ki penthli no kim sngodon bor shu ban puli ka tin ka jong uble kim sngodon bor shu ban duwai pat ki penthli pat ka jing penthli ka penlong pa phi ple jing khang yo setan namar kata nga ong ye phi what you ple jing khang yo setan what you ple jing khang yo setan namar usetan kembang ala ong ye phi ba ule kumno usetan ukwa ka jaka ban syong ja that ha ki brio lada phi ple jing khang yo u lada phi ple jing khang yo blai ka ba mon ba udwan ban chong ja that ha phi namar kata lada phi dan tangi jing bisni ba re ru ula yo ban rung ha phi ba un chong ja that ha po jong phi lada phi tu tangi jing tu ibaret ru un yo ban wan ban chong ha ka do no jong phi ban chong ja that I jing bisni I jing lorni I jing arsap no ka pop ka ba mon lada phi ple jing khang yo un wan ban chong ja that namar kata what do I lat bo setan un wan ban chong ja that ha ka jing em ka jong phi ki brio ki ba puli bhai ka teng ka jong ublei ba ki ba le ru ka teng ka jong ublei nga kwa ba ngan ong ye phi ba ki lat ne ki ni ki pop baret ba ha phi lat ne ki ni pop baret u setan don ja ka ban wan ban chong ja that ha phi ha ba don u ha ban pet I think ni pen jin jam ni pen leng ang ni pen leng sa ini pen pisa yo setan bo setan om yo jaka ban chong that ha ka jing em ka jong in ka jaka ka jong u ka de sha ka leulong ka de bo un chu shong jin jar bai namar ma u de u dao jo ka jing jin jar u de ban chong jin jar om de bo un wan ban chong ja that ha ka jing em ka jong in namar ka tala ra phi ngau tho bala plat ye phi na ka pop la sat khot ye phi da ka snam ka jong jisu la pen ka lan yo setan na ka jing em ka jong phi wat nom ple jing khang shu yo u lada phi puli bahai ka teng ka chong ble phin light lot ne ki pop ber ka jing bisni ka jing arsap ka jing pi hon ka jing to ka jing them ka jing tharai sniu ka jing bamla bani sha paro khat ki to paro khin ja lot re tang ka wai nga ong ye phi sha yo jisu bu un shong sa ha po jong phi hap deng ki jing tan ju ki bo bon jan nga ong ye phi wat nom phai din wat nom phai din ta le ru em han re yai shakri yo trai ba wat ju pli ya ka ni yeng shong ka balong ka yeng shong ka jong ublai mat bun kam sakat no ka nuru puli be ka ten ka jong ublai mat bun kam sakat no ka nuru duwai be mat bun kam sakat no ka no te han re wat nom pen thali da le ru em kit yo try ha ka jing em ka jong phi mat la ka khilem mat de hang ta ken bo sit tan on nom dan bor shu ban rung ha ka jing em ka jong phi han re la da phi pen thali phi sngo banga biang nga khlem le pop oh nga biang pha nga yat bet pha ka jing em ka jong na kat ba bible te ju puli duai te ju duai
แต่ได้หางตากันบ่สิตันอุนยอบันรุ่งฮะพี่บัดฮะบ่อุนรุ่งรูอุนนำช่องชุตังมาอูมารไว้หันเรอุนวันเนี่ยลำสินดันซากิตะกิเหนียวตะลีกับบัดเทาซาชีโบนกิมันซิมสวดอุนรุ่งฮะกะจิงเอ็มกะจองพี่ปัดอุนเป็นจินจาเรกะจิงเอ็มกะจองพี่ติกะโนกะลองกะบัสเงาสิลาดากะลองกุมตาติงะเงพี่ยอจิงกรุคันเดียอีจิงฮิไกนะกันกะเตียงกะจองอุเบลติโตงิเนี่ยเล็ดลังบันไอโงอีกะเตียงกะจองอุเบลtry be chunga wan man ai ngu ime ken ko pa na ma me long ble ba ba ken ko pa be khble shi bon try ke ka tin ka jom me ko me la kren ken ko pa be bada shisha ngin om pen thli no yala de ken ko pa be da ka ba ngin klat ya me ken ko pa be hen re ha ba ngila pdiang ya me ken ko pa be na do ka sngi ka ba ngi ngila pdiang ya me ken ko pa be na do ka sngi ka ba kini ki khon ke jom me ke la pdiang ya me ken ko pa be ba yo don ru man tai ke badang sedang ban pdiang thamai ya me ken ko pa be ai bore ki ken ko pa be ba kin nam phan thli yala de ken ko pa hen re kin yai pendak dak bor men sim ba khot jome kin yai pule ka tien ka khoi ka jome hap reng ka jing pon kam ken ko pa be kin ai ka por ya me ken ko pa be ba me men chong ja that ha ka do not ka jong ki men chong khat ha ka do not ka jong ki men sin shar ma me ken ko pa be ha ba setan wan man jingo ken ko pa un shem ba me don ma me ken ko pa be ba da shisha ken ko pa be long bala shop no yo setan ha ka kerteng ka ba khoi ka jome kin ki khon ki jome ki bala sedang ban IT ya la de sha me ken ko pa be kin IT tang ya me hi ken ko pa be ki kam jong setan par khoi kin long bala let no ken ko pa be ngara be ya pha setan pa man pham bet chobat tak ti ki khon ki ti ki jong tra ngadu wai ki ki khon ki jome ken ko pa be kinom ai jakka sho i jing bisni ki jing arsap atrai kanan ya kan no ka man sim bom khoi atrai kra par khoi ngara pen kre no na ki khon ki jome ken ko pa be ngadu wai atrai kra ba men bat skam ki hado ka ba kot ken ko pa be ka do not ka jong ki kan long ka yen atrai kra ka jome kan long ka jakka shong ne ka jome kan long ka khat ka jome ken ko pa be ka ba me la thau ka tip lai ka jome ken ko pa be kan long ka temple ba khoi ka jome ken ko pa be ka me men kur khu man sin shari ki ken ko pa be shimti ki ken ko pa be ai ka jing sok ka jing man ka jing kot ka jing khia atrai kana yo lo me ka buram baro khoi ken ko pa be nga ban ha ka kerteng ka ba thyang tam ka jome jisu banana surat hallelujah amen but amen to blame yo ban kur khu yi philang baro ya ro itra